Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, West Khasi Hills District, ha ka 8 tarik u bnai Jylliew 2022, ka la pynskhem ïa ki nongkitkam ba thymmai jong ka Nongstoiñ Circle, ha ka jingïalang kaba la long ha ka hall jong ka DRDA Circuit House Nongstoiñ, ha ryngkat ka jingsakhi lang da ki nongïalam jong ka seng FKJGP Central Body bad na ka West Khasi Hills District. Ki nongkitkam ba thymmai jong ka FKJGP Nongstoiñ Circle kiba la shah pynskhem ha kane ka jingïalang ki kynthup ïa u samla Pynshailang Kharbani kum u President, u samla Anand Star Pynlang kum u Vice President, u samla Nicky Marwein kum u General Secretary bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi ka seng ka la kynmaw burom kyrpang ruh ïa u nongïalam barim ka FKJGP West Khasi Hills uba la khlad noh na kane ka sla pyrthei, u Bah Palwan Borsing. Da ka mynsiem, ka jingsngewthuh ba shisha, da ka mynsiem tip briew tip Blei, ngi kular ban ïeng skhem ban shakri hok ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ïa ka jylla hi baroh kawei. Wat lyngba ki por, ki jingeh bad ki jingtynjuh baroh. Ngi tak haduh ba la poi ban pdiang sngewbha ïa ka lam district. Ka mynsiem jong nga ka pdiang rang dek dek ba ka ïohi biang ïa Bah Palwan Borsing. U late Bah Palwan Borsing. Kum shi bynta, kum ka burom ba ngin ai ïa une u riewpyrkhat kyrdan jong ka seng ba la bat haduh ba kam Senior Vice President jong ka Central Body. Ba la ïeh noh shadien ïa nga kum u para bad ïa phi kum u district. Haba la kha ïa ka FKJGP, la pynlong dur, long doh long snam ïa ka FKJGP. Ka West Khasi Hills ka don uwei u nongïalam ba baroh ngi ithuh, ym tang hangne hapoh Nongstoiñ, ne ïa ka kyrteng jong u ba ithuh ha ka state hi baroh kawei. Ki nongïalam na Jaintia, ki nongïalam na Garo, na Ri Bhoi bad kumta ter ter. Bad naduh ba ka seng FKJGP ka pynshet ha u Bah Palwan, ha u Bah late Palwan Borsing ban long u nongïalam jong ka district. U dei u briew ba trei shitom, ba len lade na ka bynta ka jingkiew jong ka seng ka jong ngi ïa kaba u ïeh ma. Kumba ka Central Body ka la pynshet ïa u Diengba hangne ha West Khasi Hills, haba hapoh Bah Chandra, Bah Willie, ki nongïalam. Nga itynnad ba ïa une u Diengba la pynbiar ki tnat, ki tnat sha kylleng West Khasi Hills, ban pynmih ïa ki sla jyrngam bad u sur uba ka ri bad ka jaitbynriew ka ïohi hapoh ka jingïalam. Circle, nga buh ha phi kawei ka jingkit kaba khia bha. Te nga ngeit ba tang shu ong kumta ki don katto katne kiba la sngewthuh bha ïa kata, bad ki don ruh kibym, lehse kim da sngewthuh ïa kata. Nga ong ba ka Nongstoiñ Circle ka dei ka leader jong baroh ki circle hapoh jong ka West Khasi Hills. Ngi sngewthuh shai ba lada ka Nongstoiñ Circle ka tlot, lada ki nongïalam jong ka Nongstoiñ Circle ki tlot, ka West Khasi Hills baroh kawei kan long kaba tlot. Ngi sngewthuh shai kata, ym don jingmyntoi lada ngi khlaiñ kiwei circle katba ha Nongstoiñ pat de ki tlot. Namar ba ka Nongstoiñ ka dei ka trai jong ka headquarter jong ka West Khasi Hills. Kano kano ka bynta, kano kano ka kam kaban lah ban ïeng na ka bynta ka pdeng ka dei ka Nongstoiñ Circle. Kumta nga sngewbha ban buh hangne ïa ki nongïalam jong ka Nongstoiñ Circle ba ki dei ban shim ïa ka jingsngewthuh ïa ka kam, sngewthuh ïa ka mission jong ka FKJGP na ka bynta ban kit khlieh na ka bynta jong baroh ka district.